Bon sien ki nong yalam sengsan Pathai ni kita ki Nongmihkhmat ndu ki MDC ki MLA bat ki MP ki jusha kan tho baki dei ki bahe tanga ka jingkular lingba ka ktien Khlem de pen ikam la ka dei ka jingshna an ni ban thaw ki policy ki sinyang shupat ba hadu ki kampen roi ka jingleit ban jungo ka jingdon jingduna ki jingtei ki bo beiling ba ka pisaw pat ba bat kumju aba ki pat ba ki shem jingye ndi don pat ki bale ta ka kam Khlem de kwa pat ban paw hakilat Pathai Khubor hadu menta dang bun ki Nongmihkhmat ki bukwa bet ban paw hakikot Khubor ni ki news channel Haba kile kenuno kam wat lai dei ibarit baru kumtal kalapelong yu Shillong Mail ban wat ya ka jingtep shapang ka jingtre kam jongwei Nongmihkhmat barang shudap ban sha jiet chalok sabab parliament na Shillong parliamentary constituency Dr. Riki AJ Sinkon halor ka jingmi shakmat ka jongu ban Jurip iki school Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV ki badan na rikasi jaintia Kawai na ka jingleit Jurip ka jong uniu MP ka dairu ya ka JNV ka ba moplang ka ba ulet ha ka khandai tarik unai lor arajar rapsaw ka bla don ya ka jingja ba sosi ha ka ba wei khna puliu la du ai yala ka jing em jong u na ka jingsha bat ha ka boarding electric kan thopru ya ka JNV ka ba hanyang bari Hariboy district pat ka ba Mausan Ram hala ki jong ki singi hau bunai baladap Haga jingyo lat ban kendo yu nu MP na kalyang ka channel ka labu ka jingkali yu Dr. Riki AJ Sinkon halor ka ka jinglap jong u na ka jinglet Jurip haba jubab i ka jingkali u Dr. Riki ula yatho ba ka jinglet Jurip ka jong u hamoplang ula shem ba ka jingja ka basosi yu khna school ka dei na ka daw ka jingbom shimkia lani kinsting jongki bor ba dei pet ya ka tanat boarding electric na marbo watla hadien bala yo ya ka jingu jor badon ka jingthot aki benta jong ka boarding electric ka te school ki Khlem shimkia ka bale se ka dei na ka ni ka daw ka bla wanra ya ka ni ka jingja basosi Lei thuru bana kalyang ki bor penya jong JNV mo plang kiladap ban pha e jingtho ski bor bahalor ban pinbet pinbyang thumai no haki benta jong boarding electric hakawai ka slem ban menta kala don hak jingpan kre ban sedang no ka kam nalor ka taw lei thu bakla pindu nong shiboni ki khna pulie ka te ka slem pulie namar banadu ka te ka jingja bala pinsange ye ka jinglong school da ki bon banai la shupalong tang da online class oi so si ba indo way men se ba kodor tang na kadaw jong kajing bom kajing deko pali kajing bom shimkia teng dekidi bor penya nomor kadon kalau don ko complain ka bede bat ka kata ka jing leak kata ka no ka light Trei nomor le se kajing shimsting kajak kajing jak susi Trei ka ikda apde kalong ba na kalyang jong edukas juga school kilat ho sya keyboard ki bahalor te man kanika CPWD marmanin garang ekran bat ki bari pek tu bat sudah dan biru te menta kin sa float ik tender da ka menta ban le kanika wiring ka bathmai untuk po school mau plan te na kalyang jong ka principal ru kalau ong pa ki kitsa Kiladap ekran bat ki district administration ya kaba kumno ya menta shipor ese kandon kajing deko hagaliam jong mokka kajing kai namar kamlong offline kamlong online den reina oiki ang pek ngelamat kumtu por covid katno kajing kta jong kini ki mok kajing kai lo bako online nakaliam jong ka kalau ong ba shan kitsap penlong lo ya classes penlong offline te ka penlong kajing ku ya ki khna ai te kata ka ba bede ba JNV moplang Hagbaide ba kiwi ki school JNV la pansngoro ya jing sokhya lor ka jing bombet bombyang jong ka school JNV nyang bari ka ba Hariboy district ka bala ban kdo ba ka te school ki dan bon ki jing duna kun thobru ya ka ba Mausan Ram wan chutu shubo JNV nyang bari ru pi saban on kan ni Hagbaide ba ketukan yang bari kadaw tanrahi kadai kajing bakla na do por bangis dang namar haga por ngi pun sirti kai ngi kemen bangiyo yakini ki try kum ki project penrai ngim don pat kajing ijngai kamanga juye ban na ko ka por su por ni don kam ban don kajing ijngai namar haga por bangiyo nilai kemen na inda menta kat nang yahe kanang kajing dawa kanang pun ni sham ba kajaka kambyang te isan ki khna nang ta ka kambyang ka light kambyang te kumbakalong mentahi te ye kren baru principal
nakaliang ke jong uru namar kiru ki bas chong basaan tu ki sotho ire jing ki laya persang ki benwat ki lat kelenti ke kermen scam ba ki don ki ki ba se ki ba nang ni shakmat kin se le ban bet ban biang den rei ha ju kapor ki don ki pedel se ladingi kwa maknaru kum kamat cakai la kai football ka baki amro rei ka caka kam biang ama kolong lum panishna bani bandon kum ti madan te ka ba ngadon ban ong kalong ba anget nang ni shakmat baki ke bani mo ke bani ki jing thmu ba ha ki jomi ki te lu bandon ru rangkat bat ke jing ijnai ya ka sampo kan ru po kan yu husnam lam kumta in bu jing kumba mat ka jnb yang bari bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata Haba thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya